Kasnong mendu kalan kalak hang no shi sendon ya baro ki priyo ki baju melin bale jengokai shakilum ki betap jong kasnong bad laong ba kadau juga jingkhang kadi halor kan nongrim baladon ka to kan ki priyo ki bam shim la burom bad ko ngoi ki kendon snong kat hadu ba bun sin habala persang ban pen sngo thu ki priyo snong la jumi pen ban ki jingklumar kat hadu ba kasnong kala ban tuklar bad ban shim kam ban bishar bad kom kita ki jingja kala wan rajing ya shibun ban tela kami kita ki aka baro ong ba halming stone marathon sordar kasnong mendu kalan kadorbar no kasnong mendo kalan da kamen sim jo ka jing sngokhia shabaro ki para snong ki para thau ki para marjan marpa baro khoj ba kasnong mendo kalan namar ba kalayo i ya ki jing ja hakane kasnong ka jing wan rong kerthep jo ki breu hau no lum kham tam kala bu ya ka snong hapdeng ki babun ki jing namar bang yo i ba kamlong ka ba internet namar ba uno lum ya menta 4 day kampat day ka jaka lani ka tourist spot ka ba kibreu ken wan ban pekai ban wan sangkai ban wan lek ben subha po jo no lum social ong ba hagiti ki lum ba internet haba kibreu ki le jengokai ki jupin jabo ka me mariang da ka ba berat pathar ya ki plastik ki bilor kian ba ki we ki tiar ba pendon kam hagi jing ni pin buan haka ba ki khun snong ki hab ban lum ban lang ya kita ki jabo jaban man kasni om tanggata hendre kita ki jaka lapen kelaru wat kom ga ktam auria namar la judon ki balek hagiti ki lum bangat ban le ki kam ki ba isatmen kom ta ka jingle jongki kala penjab burom wad ka snong ka thaw baro ko we ong til sordar ka snong mendu kalan da ka ba ki breu baro ki ki penlong yo no lum kum ka jakawan jengok kai ka jakawan le snobha te kawan ra ya ka jing ha ka snong ka thaw kawan ra ya ka jing khamtam ka we ka ba ngiyo i kalong kawan ra ya ka jing penjabo ya kane ka me mariang ya kini ki lum ki internet apo yo kane ka snong ni persyang ban maham bakim day ban bret pathari ki jabo ki jaklia baro tehri ki babun kim klem burom ya kata kumta adin kata ngila sim ya karai ba ya menta ngin khang no shwa namar ba ngimla ban syakri na kabda ban pen khoj ya kane ka mai mariang lada kampat day ka tourist spot ka baladon laki nong pej ki nong khmi te namar kata nado mentangi maham ya baro manginam sya ya menta nang ta kabaar kalong ba kila jia ki jing jia ki ba ki wan ra ki jing klumar kad hadu bakat pen chitom yang ki snong ni haban wan pen bej ni haban wan pen ayu ya kita baro ki jing ya klumar jong kito ki nong wan sangkai ha kane ka jaka kumta kane ka bu jing bhai ka snong ki wan le ru wat ki kam ki ba i klamakor ki kam ki ba i le ran ki wan yang kali ha ki jaka kendong ki bom dei ban yang kali ki wan yang nadu mensengi hadu damit kapen song sir ya ki nong song snong khamtam ya ki kan thei khna khunlung ki bayai ki bayang na kane ka jaka namar ba ki breu ki wan yang kali ki wan song ha ki jaka ki bom dei ban song ki jaka ki bom isingan teng teng lada don ki volunteer jong ka snong ki ba lek kren lek ong don ru ki ba kren persyaru ya kata te kane kawan ra sya ya ka ek ba ni kum ka snong ngim ngola ban su sngap ban su sya namar kan saja ka por bangen namla su ban tela kam ya ka jing sneu ka bawan kerthep ha kane ka jaka ka jongi ka snong hopo du sam ka snong kumban su pentep ba ka snong mendu kalan ka don hakathan urgali ka wen ka snong hakathan nong ston west castle hills district bat ka de ka wen ka snong ka badon hakilum ki be itanat bagi bai sriam ya kilum ha mauling khar ka bala ban jengokai pengan penban kampat day satya ka jaka jengokai ka bala itho ka sarkar henre ka day ka nongkanti jong kiriu shimet bat ka badang hap hapo upod sam jong kasnong mendu kalan namar kita ki kenrum kenram ka dor basnong klasem ka rai ban khang no shi sundon ya baro ki briu ban nang ne shakmat kasnong kanum shashu ban net kai hakit ki lum pangan ban kan pelat tang ki balayo jingbet na kasnong bat lada don kinu ki bayai lat ni pen khen kan don snong kasnong hi kanum shim kanu jingget khle lada jia ki eki ba pin smusi ongka kurwa lingbo sodar kasnong mendu kalan kumola kedo da ka bakile ru wadi ki kam ki ba i klamakor ki breu ki wani le subha ki wani risa ki wani tem ki tip punta ter hang ne ha kasngi jo blai kham tam tengem sya syu na do menta balada kino ki ba persya la ki ba pen khenya kane ka bangi ngi la hukum da kasnong te lada ka jia kanu na kali kasnong ngim don ngim la ban kit khli namar ba
กับเป็นยะบุรมกับเป็นเคลมรันมละองki wan rak bun ki wan penjot ki bam di ki pung sajan yang tak ki thang ki ni ki lum ki wa te kino ki ba don kam ngalaban ong la kino ki ba don kam ban wan don kam hakini ki jaka kini ki lum kin da pentip kin da pio ya ka jingbit na ka snong te kin sa wan khnang bakan long ka jing itnat ka akor ka burom te kumta naduk menta ka singi ngila maham persya bangila khang mo ikito baro ki ba wan hakane ka jaka ki lum ya hatu kani ka jing wan le kini ki breu ye ki ba ki wan ban ya kai kani ka jaka ka jongi kala penjenjar yengi ha duk ba lawan berat iki jakria kani ka jaka ya kabla penjenjar yengi ki snong ya kabang hab ya kaban lum ya hab ya kaban wan penkut ya kani ka jaka te namarngi kum ka snong ngemla ya kaban man kapor mo ya kaban wan lum wan penkut iki ka jaka ngemla wan ya long sakri na benta jongpi namarngi dei kitrai ni ka snong ikwa ba ka snong kan long kap kuit ka basuba te kumba la pan bana ka snong pinwan tang rada pila yo jingbit na ka snong pimla ya ka banwan namar ka snong la khang persya ep ban pinwan hakani ka jaka